Haga jinga lekai Indian Premier League hapring ka KKR Persia ke Mumbai Indians. Haba pai syagara jinga lekai ka KKR kala job ya tos par kala jet penbol Nyngkong. Haga palitit jong ka Mumbai Indians kirang tit jong ka kilala ban kamai tang shispa sub runs bar ha pra wicket na ki ar play over. Haba ngi pai pat syaga palitit jong ka KKR kirang tit jong ka kilala ban penkot ya ka thong bala bu da Mumbai Indians. Haga bagalala ban kamai du shispa sub runs bad hab nri weekend nagi khat pra point sun over bad ka KKR kala khur ka nam job hagar ngi jing kai da saw weekend baleng bang ngi jing job ka KKR kanang don jingerman bani rong sha ka playoff hagar jing kai Meghalaya State League hapreng ka Maulai Persia ka rang da Jet United hagar ngi jing kai ka Maulai SC kala khur ka nam job adin bagalala ban pelim ya ka rang da Jet United da saw lanon agwai par ka jing kai hapreng ka Nongkse Persia ka Shillong la jong apa pai syangan kecing lekai boro arteri kenhun kia khai tamar shigul adu bukod kecing lekai aga jing lekai kon mebol Sudamericana hapreng ka Santos kabre ka kenhun lekai Neymar Persia ka San Lorenzo Henry hagan kecing lekai Neymar uklem don par ka kenhun apa pai syangan kecing lekai boro arteri kenhun kia khai tamar argul adu bukod kecing lekai Haga jinga lekai Saudi Pro League hapreng ka Al Khalij Persia ka Al Ali haga ngi jinga lekai ka Al Ali kala khor ka nam job hadin bagalala ban film ya ka Al Khalij da saulonat baleng bagan ngi jing job ka Al Ali kane aka kerdan ka balai Mynta ka Samoy haga jinga lekai Europa League final hapreng ka Freiburg Persia ka Aston Villa haba pai syaga ngi jinga lekai final ka Aston Villa kabare ka kenhun lekai goalkeeper ka Argentina Kalayo bat penki jar Nyngkong haga minit ka basau pheu lengbo chai lemans bada shua ban kut ka kela step kata haga minit ka basau pheu san plus r ubun dia layo ban siap ya gul ka ba r naga benta ka Aston Villa bada haga kela mid Rogers layo ban siap ya gul ka balai naga benta ka Aston Villa badile magini ki lai gol ka Aston Villa ka lala ban pelim ya ka Freiburg dalai lanon haga ngi jing kai final baleng bang ngi jing job ka Aston Villa kalayo ban ra e ka nam la du jong ka Europa League Mynta ka Samoy